Padangan poi kini ka topik deh balengi dan kami ka Jingngeit kata kamu pilawan perkadai ka kata ka Jingngeit balengi dan kami ka Jingngeit hagaji em ka jongi tingin peken balengi dan kami ka Jingngeit kene ka Jingngeit kamdei ka badan kamdei kata ka bang ong badan kam tang ka jingnong ka bakan jamin sim ane kita ki badai baki bakan jamin sim re kene ka Jingngeit kalong ka badan kam ru hagaji em ka jongi ka baman na kasingi honra nuksa ra pilej menta shibuk menta deh pilej school pihak balik dah kali kamai deh nyamdai pingat nyamngai bau tu driver ba pi pisong ngapok kali oni lami pi hadok kacaka ka ba pi pisok pi kok ban let deh show menta pi sa hang ni mola nong do pi kok ban let samat pran deh pisong kali pi ong ba samat pran pingatnya pingat bau tu breun kit pi samat pran dan kam ka dan kam ya ka Jingngeit deh pi perkat long ngira long melan deh em teng teng im su thu shu deh pi thon mi thu tu driver tip deh tang bayu i ang ba sayo lakiu be den em ta kamu gede ka Jingngeit kata kamu ta kadang pi ka Jingngeit kadai ka badan hapo jang ajong pi bat kata ka bangingingget ane kata ka belief ka bangingget kata kamu gede ka action kata ka result ane ka jingmi na kata ka Jingngeit ka bangi dan pila kham sai minta la kham su tu am te minta pi astu de pidan hapo jong pi ka Jingngeit pada be pilih cayo, tapi kalau saya berjengai baru ke Jakarta, pi kalau saya tu gohati ru pimtip yu breu deh, pi mitu deh driver deh pi pingat pat, bau tu breu ni lami pi, saya duk ke Jakarta apa pi kuat ban leh, pim dan jengai tu tian am, syong bayar kali deh, ngelingai, teng teng yuk tiak, deh am, tapi perkara dah tu breu ni lami pi long kumno, deh, dekat ke berterikam ke Jingngeit. Pi kan dia Jingngeit kam deh kabaran kam tang ha ka bakan jam sim rai ha ka GM jongi ka man na kasngiru ma ki hab ki bere ki danang ha ka ne jamit ma am sim pi ru deh pidan ka Jingngeit ha po jong pi bade ka ba email pa jong pi ikrani pi isneng ipen pi nget bat ko ngo ya kata ma unora shem sim ong to nget bat ko ngo nama dan la shu deh ba pinsuk pa jisu tang malak no tang ban nget bat ban ko ngo te pi kep ki baret ken mau ma na ka bible study ha ka ne ga janmit pi ka jingkai ban lek nom to ban nget bat ban ko ngo ma ko ngo yeno ning kong yu blai nang ta ba are no he mei pa efasa senreo nong ban kong kong nom to mana ba ken mau efasa nang ko ban re kat ban kong ta ken kau ngomong tu, pi, namarkan dia kalong kaba, daiken. Tapi suntuk am kata keketian jauh boleh kai ngi bangin ko ngo imei padai, ko ngo kalong ringkat bat keketian ande gelap long equivalent bat keketian Jingngeit mah, ko bang ong hatu ngi dai, kata kamu ke dadangi nginget, kata kamu ngi ko ngo. Nadangi Jingngeit ngim ko ngo kalong tadin em hazian songi te pi kep ki beret ken mau ka khubor khani ke janmi ke jikai be piyo te ban nget bat ban ko ngo ma telakan mau em tas ngap ke minta balengi dan kami kata ka Jingngeit pat ma kumbangawan rak mene ka Jingngeit kalong ka pokong san namar belai khalem ka Jingngeit ngim la ban pens ngo bahaya ledi hau belai pi puli hebru le nang ka bakhat we de kot ka ban reu mangan puli kentien naga ktien ka jong belai Henry kram ka Jingngeit omla ban pisngo bahaya namar ka deya utau bawan hajanu belai ban nget ba udon ba ulong ba ainong ya kita ki bawat ya Henry kram ka Jingngeit omla ban pisngo bahaya kata kamu jauh belai namar ka deya utau bawan hajan kata kamu ye ngap ye pirang baro habang ilai hajan jong belai gidan kam ban nget ba udon ba ulong ba ainong tau ba ainong ada ba ya kita ki bawat ya pipai kalau khat banyo kamno da ka Jingngeit unowa habala mahami udo blai sa phang kita ki ya ki ba empat shim la yo habala pen khia da ka jingting re blai ula thau ya ka yingling man pen em ya ka ying jong da ka bola pendram ya ka perthai bola jalong unong yo pateng ya kata ka hok ka ba kat ba kum ka Jingngeit pi nang ta pi pe chu lang tu shakmat na do kar khat ba nyo ter pi i na do kar khat ka ba ning ko kalino ka khat we de khat ka ba sau ter hang tu pi i ken ka Jingngeit jong abel ka Jingngeit jong inok
ka Jingngeit jong Noah, ka Jingngeit jong wa Abraham nang tater penyo wan pe ikini ka heroes of faith ane kita kiriu khrau jong ka Jingngeit hapo ka ktien ka jong blei ti kani ka Jingngeit kalong ka badan kam hado kata kum ong ka ktien jong blei khalem ka Jingngeit ngimla ban pe sobha ya le di hau blei piju berkat baleng ngimla pe sobha ya blei la dangim dan Jingngeit deh nado men banga pen kre kani ka topik kan baleng idon kami ka Jingngeit nga berkat be hamen sim jonga balei kan yu blei ong khalem ka Jingngeit ngimla pe sobha ya le di hau blei balei kata ka Jingngeit deh kalong ka ka bamayan pi perkat hado arspa nyopu arspa sa punyo sin la mention tang kantin Jingngeit apo ka Bible takmur kalong ka bakong san kalong ka ka badan kam deh ada ai Jingpen benasnong kim juang deh kani kalong ka Jingpen benatang si sin em kano sin ki repeat arsin lai sin deh kata kamut beningkong git ong tu ka Jingpen benar ne ka announcement dai ne kata mo ban mahami ki pen kan mai ki breu te ka ktien jong blei le ars pa sa punyo sin tang chapang ka Jingngeit hi perkat hado kan no ka bakrau bat ka bamayan bat u blei hi ba ka ktien jong blei ong ba khalam ka ne ka Jingngeit ngimla bes ngo bhai la di ho blei Ipet ya ka jing jong Abraham ko ba ngam simti hodai Abraham ko no yo kata ka Jingpynim dai wan na kata ka long yeng ka bam tip yu blei basnai ki blei thau ro yo ka Jingpynim lin ma ka ka Jingngeit ha ka to ko por pat dan pat wan jisu sha ka pat thai ban Pynim din em how jisu don tamau jisu kha pat wan chani ka pat thai ban yap halo jong ka ding phna ban yo ka Jingpynim henrei u yo de la mar balai don ya ka Jingngeit unowa balai yo ban la im balai ka ying ju ka yo ban la im hamar balai ka Jingngeit pi kani ka Jingngeit kalong ka bakong san hado kata ha ka jim ka jong pi bat khalem kani ka Jingngeit ken ngimla ban pins ngo baha yala di ha ublei ngimla bi subha di ha ublei namar haman ki sinjam ki bangingi jam ko bong pi machim teo dai hakman ka sinjam ka ba pi shim ya ka sinjam jong ka Jingngeit ublei yo ka ingam to kaburam pada haba piyad ha kata ka Jingngeit ka jong pi kan ubleu yo kaburam haman ki sinjam jong ka jim jong pi lesi menta pisngo to ba lesi ki kimi ki pa ken khamdan kata ka jisngo khiama menta ubnai lajon ko ubnai pisal asdang manduna daka ingan pendap hakini ki singi ki badangwan kajuan kum kata dai kum ki kimi ki pa lesi don ki piang ne ki ba lesi ki ba trei kam ki baret ki ba bela mensngi ki balai bela dai ki ba shong ki yo ki hal ni balai kono ka kam pi perkat dai da kum nongan pendap dai pi don em kata ka Jing kuslai ji em jong pi henre haman ka khlemat ka ba pi shim ni ka senjam jong ka Jingngeit ka ba pinget bong ba dalong ka balong ja ka bajang ngai bu train pendap pi ka buram ka jong ble he ji em jong pi ka ma mi ka reu kan thei hakapor jong Elisha dai bleng jong ka khlam dai bleng jong ka nem snew kumno blei Jingkyrkhu ya ka jim ka jong ka kadon ka ka Jingngeit ini ka Jingngeit kalong ka badan kam hado kata ha ka jim jong pi kumba pi ngeit pi dalet shong hapo kali pi dong driver ka chuba pi ka ban le dai pi ka le chayo pi ka che pi ka le cha gohati dai pi ka le cha asam pi tang shuang ba shata takamut pi shong ta kali pi ngeit be bon ni lam pi dai ta ka juk rukam ai ba ka ne ka Jingngeit jong pi kan long kum ta yo blei gin amdan kata ka Jing atatien gin amdan kata ka Jing sngo no man sim ringin ngeit da kata ka Jingngeit ka ba scam da kata ka Jingngeit ka ba ai tilut hau jisu ma ka ne ka Jingngeit kalong ka badan kam baningkong ban le kunum to nama khlem ka Jingngeit yimla ban pins ngo bha ya la di hau lei tenang tangin pe chusu baleng idon kam ya ka Jingngeit ngidon kam ya ka Jingngeit ma ngidon kam ya ka Jingngeit namar kalong maka ka lynti bangin la bandan ka Jingngeit dai bajan bat ublei kani ka Jingngeit kaya rap yangi bangin don ka Jingngeit dai ka bajan bat ublei
Mau kebentak baar ngidon kam ya ke Jingngeit hamar baka Jingngeit kalau maka kalenti kabangila bandon ka Jingngeit ka bajan bad u blay bandon ka Jingngeit ka bajan bad u blay te kani ken kumbang ong ipide kalong kata kalenti kani ka Jingngeit kani ka Jingngeit ka jongi ken kalong ka ek ka bamayan ma kalong ka ek ka bapla kalong ka ek ka bangingim la ban sutu dah ni jumu jikat jongi gibreu ma kalong ka bamayan hado kata bat kadai makaru kata kalenti ka bangila bandon ka Jingngeit ka bajan ba ublei ngila bandon ka Jingngeit ka bajan ba ublei de habangi don ya ka Jingngeit ma rangim don ka Jingngeit kata kamot himla bandon kata ka Jingngeit ka bajan ka jonga ka jong phi ba utrai mau pisung tu kata kajingai kai rap yang ngai pi dan kalau maka kata kalenti kabanya rap yang ngai pi bangin jan sha ublei malah dan idan kata kajingai hakamesim jongi ba ublei dan bat ngi deh ngi jungai ya kata barabor deh nem hiju sngo barabor deh ublei dan bat ngi haman ki por man ki klep mar haji im jongi ting teng ngi la yo sngo la long melen na deh hendrai andang diperkat sha ublei dan bat ngi hane mentah kata dan kami ngi bangin dan kai ka Jingngeit rangim dan kata ka Jingngeit ke ra ublei dan rulong bam dan ta ma ublei ngim dan kata ka Jingngeit ngimla ban pediang ba ublei dan haji im dan ngim dan kani ka Jingngeit kai rap ingiru bangin dan kata ka Jingngeit ka bajan ba ublei ma ka Jingngeit kai rap ingi bangin dan kata ka Jingngeit ka bajan ba ublei tenang ta ngidan kam syuru bangin don ya kani ka Jingngeit namar ba kani ka Jingngeit kalong maka kalong kadai ha kam dan kam tang hata jino mensim deng on pi ka Jingem ka man kasngi bat ka Jingngeit kalong ka badan kam namar ka airu ini ya ka Jingkermen mah ka Jingngeit kalong ka badan kam balai krem ka Jingngeit limla pasu bahayu belai nang ta ngidon ka Jingngeit ka bajan bu belai nang ta pada ka balai ngidon ka Jingkermen balai ngidon kami ka Jingngeit namar balai lingba jong ka Jingngeit ngiyo ya ka Jingkermen pila bentok ngiyo ya ka Jingkermen balai ngidon kami ka Jingngeit namar bangi yo ya ka Jingkermen adangim don ka Jingngeit ken ngim don ru kata ka Jingkermen Dadang ngimdon ka Jingngeit ngimdon kata ka Jingkermen ko bang ai nuk samne dai kikimi kikpa ki perkhat ki kuslai dai mentala jin kut ubnai nga dai ban siu by tuition nga dai ban siu by yeng dai adai ka por ban siu yeng adai ka por siu ba school sibun kita ki jing lut den em tapi perkhat ka jing long jungim ki breu ngi sngodu Jingkermen and habang idon ya kan ka Jingngeit ka ayangi ya ka Jingkermen Amen. Ka ayangi ka Jingkermen. Ma ladang idon kata ka Jingngeit ka ayangi ya ka Jingkermen. Tenang ta susu ka Jingngeit kalong ka badan kam namar ka penlong yangi bangin la ban syania ha ublei. Ka penla yangi baleng idon kami ka Jingngeit ka penla yangi bangin syania ha ublei. Ka penla yangi bangin syania ha ublei. Kapenla yangi bangin syania ha ublei pila ban syam proverb lenong ka balai dekat ka basan proverb lenong ka balai dekat ka basan katugo dekat kala ban trikam haji im jongi ladangi don ya kani ka Jingngeit mah kaong kunum tu syania ha utrai deh trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding Saman puli dah kasih kaong proverb nong kabalai dekat kabasan tungai hau trai dalam kado anu baro berbuat syania halaka jing syempang halaka linti baro tu plai u ti an penbet ya kelinti ya jomi ngapuli biang sesin tungai hau trai dalam kado anu baro berbuat syania halaka jong ka jing syempang bagi dan kami ngi bangin ngai hau trai daka do anu baro mah kadan kami ngi bangin ngai daka do anu baro bat ladangi don ya kanega Jingngeit kapenlai na ai boringi bangin syania dadangim dan ka Jingngeit ngin amla ban syania mo dadangim dan ka Jingngeit ngin amla ban syania tenang tangin pe chusu kene kalinti jong ka Jingngeit mo ka ka baka ka ka bangila ban yo bangi don balingi don kam ya kene ka Jingngeit pila ban to
idan kami ka Jingngeit amar kalong ka lynti jong ka Jingpynim lynti jong ka Jingpynim lynti jong ka Jingpynkhiah lynti jong ka Jingpyllait lynti jong ka Jingkyrkhu jong blai lynti jong ka Jingpynim emphasis arpra lynti jong ka Jingpynkhiah Jacob san khẩn riêu san khẩn san ta lynti jong ka Jingpyllait ka lynti jong ka Jingkyrkhu blai ka lynti bangin yok pediang ya kikular ublay Deuteronomy lenong ka ba arhu pra do khat baning kong ban ba ar baleng idan kami ka Jingngeit idan kami ka Jingngeit namar kalong ka lynti jong ka Jingpynim ka lynti jong ka Jingpynkhiah ka lynti jong ka Jingpyllait ka lynti jong ka Jingkyrkhu jong blai bat kalong ro ka lynti bangin yok pediang ki kular u blai ha ka Jingm ka jongi bat ka bakong san kani ka Jingngeit kalong ro ka lynti bangin yok pediang ya ka Jingmap ka jong try ka Jingmap try forgiveness mah ta ka Jingmap baleng idan kami ka Jingngeit kalong ka lynti jong ka Jingpynim ngalayok ban batai mene deh balei kalong ka lynti jong ka Jingpynim ho da ka Jingngeit la Pynim yangi henrei da ka Jingngeit mah baro ngiyok ba ka Jingngeit la aya baro henrei la dangim don ka Jingngeit kata ngot ngim la ban yok pediang kata ka Jingpynim ka jong blai mah ka de ka tien jong blai ka ong tadai da ka Jingngeit la Pynim yangi dei da ka taru da ka Jingngeit da ka Jinglet ka jongi te ka ne ka Jingngeit kalong ka lynti jong ka Jingpynim nang ta ka lynti jong ka Jingpynkhiah pida pa yang tu ka sti Jacob enong ka basan dekat ka bakhan reu Jacob enong ka basan dekat ka bakhan reu ka ong dia kata ka Jingduai kalong ka basan dekat bakhasan mah dia kata ka Jingduai kalong ka Jingngeit jong ka Jingngeit dia kata ka Jingduai ka jong ka Jingngeit kan Pynkhiah ya utau bopang baru try on penyeng ya u pada da ule kipop ya kita on map no ya u tu ya plano perlok halaki ya laki Jingpyllait batu ya duai na benta perlok hi ba on do Pynkhiah epi ka Jingngeit 4 minit ubahok kala shibun pengen puli biang saisin dia kata ka Jingduai ka jong ka Jingngeit kan Pynkhiah ya uta ubapang ka Jingngeit kalong ka lynti jong ka Jingpynkhiah pida pai ku mang ong pi ki nuksa dei ka tu ka kan thai ko pang mi snam kha arsnem chuntiong le wan pai ya tu dei kumno ka ya ma de kata ka Jingpynkhiah ka don ya ka Jingngeit ha po ka masem ka jong ka parhaba ka don kata ka Jingngeit kale action ka jong ka kalong ba kale pan kata ikrem yang chen kop jong Jisu bat ka don kata ka ka nget kana ka belief ka nget bau Jisu la kala da ba ka yo ban kata ikrem yang chen kop jong Jisu kan yo amat ya ka Jingpynkhiah baleng idan kami ka Jingngeit kalong ka lynti jong ka Jingpynkhiah dei bun ki bre menta ki jukli la ne ki juong ublay menta umle shuki kamba ki ong ublay mi imya isu ki kamba ki jong blay de mar balay ngim don ya ka ai Jingngeit deh pida ki bre ki shi ong pom ne kai bunsen ki shi nga shi ngau ki shi ong ba da dubai ki bre bolong khasi bolong hindu
yu I ka kamba Henry ki kastan ju I kamba balai kani kastang panhiar iba idan ha ministry deh prayer salvation and healing ministry kata kamu iba I shibun deh piasem shibun da dua ki bampak long kasih yok bor namba yok bor mangiru badwai deh da dua ki long kristan yok bor telat ka Jingngeit kastang panhiar te kani kan jing ai kalong kata kalenti jong Jingpynkhiah am de tangini ka met ham tam ya ka mensim kibun kibre menta shabar tip top kamen siam te amla kamen siam ka duna ka don kami ki Jingpynkhiah ka jong trai te dei tang ling ba jong kani ka Jingngeit ba layok ban mat ya kata ka Jingpynkhiah nomor bun zat ki Jingpynkhiah kala ban dei kamet kamen siam ya ka jimu berkat don kibreu kiba biang lut dei kamen siam ru shakri blai biang lait bet jeseng ru biang dei kamet ru khlain kani kapang ka khuslai ban khuslai bun ki beri menta ki yap deh nawar belai perkat khuslai depression kiu ka BP deh kiu ka BP nawar belai bun ki jing perkat jing khuslai mau belai duna kan itu kan itu duna lada kan itu duna kata kamu gini harut habarok ki kap hakaji jongi kalau belong ka met kalau belong ka mensim kalau belong jing perkat ki jongi ngasih kan mau imesi ong kan yang ba delesim dawai Daong doktor kalong kumta yang ngam Jingngeit ong doktor. Yang ngasung tu hi mangai kamet ke jonga. Yang ladang ngait kan boong doktor kata kamut bam ka eke irum long shu. Dei pios ngom tang shim dawai kong wat bam do sniang, wat bam do masi, wat bam do belang, wat bam tau dei bun stang kita dei. Telada pingait ta kamut ki orlong ipi barlada pingait kata kamut pia la ka jong ide ne am. Te kalong kumba idaya keren be iba hari tu por wadab deh sepang gini ki kumbang haka jad bener jungi kasih deh ki ai thlen ai bi ai ksoj ai taro deh ki babun rangi nginget kata kamu ki ja ki don ki long hendra dangi don ka Jingngeit kinom trekam haji em jong ajong pi kim trekam bat kim don bor hiru banwan haka em jong ajong pi kumbang sim tiyo deh kita ki Jingngeit ki jong deh kumbang wat num le kata deh wat num kap snyu men mit wat num kap tersim men mit kan ki benda ki kena balik berat nyut cha jengai melong dei wan berat nyut menmiet masih kan mai men syarakat bangi dang sa ingwai kadon kata ka khlau ko bangi ju berat nyut kan te dala mir kum tu me ngai wajulai berat nyut su dala mir tengah ang balik kan mo tengah sisim kum tu plastik nga silem tu nga kawang tengah long yam su kawang ibe ang ka ferry mo kawang berat dei tengah meli don ka Jingngeit tak mo katrika men rengam don Jingngeit yang ada dap su dei dala he ka tersim de pi men mit lem no hap kap den en bewit map kap dei ndre kita ke ba kapelong ibang don ke Jingngeit dei da Jingngeit kita kamut sngo artatien de da khabru ni tip long kom no ne za yu na dei wan kita ke jing artatien haji im jongi tena kata ka dau ngidon kam ya kan ke Jingngeit amar kalau maka ka lynti jong Jingpynkhiah physically spiritually mentally kamat kamen sim ka chimu chi perkhat ka jongi ka de banong khia ma deling ba jong ke jong ka Jingngeit klam ka ne ka Jingngeit don Jingkyrkhu kemong dei ba idwai ki bun ki breu rei dan ki ba yu ikamba dan ki ba yu ma Jingpyllait dan ki ba yu ma Jingpynkhiah na dan ro ki bam yo namar balai ndei ba bam khan duai mde ka problem ji ba ma mde ka daw ji ba ka problem ka dei jong ka ne ka Jingngeit dei jisu ang tu la ba no ijin stom ju pi baro the james nam jong ala Jingpynkhiah pi ban yo ngoi kita ngau suk ha dei the James nam da don ki bapang dai kong tau jisu Jingpynkhiah janan e pisuk ha bangin ong ki we dai here ni klon ampat bangin ngeit bangin apply bangin pentreka ma ha ga jim jongi dadang ni pang in ong bai pada James nam ju jisu Jingpynkhiah ini impat ko cha khata ka level dai jong ka Jingngeit tiling ba jong ani ka bible study ka khat engi bangin increase nande bangin penkiu ya kata ka level of faith ha ka jim jong ajong pi amen in penkiu mana ka step mana ka singi ha jim jongi yai duai ang try ai bor bang la ban ngeit e beda ka donor barok asyik kan mau iwe no hikai baji kai ngi hapor bang adang pule iju ang ba ubelai ulaban ai ngi ibaret doru ulaban suthu engi ha bang idon ka Jingngeit yo ngakiu ha ka train ha ka por step
hapor ba kiu mesti bi rush ti yang dan ba por ba yo kiu kum to katrin ta yo bo onar ikat kan ke petlun jung i kan ti hapor wan sa kelas ban phai biang sieng san kan ta ban biang sa college la slam dai ta miss katrin la miss hang ta hatrin ni duai ong ta ka Jingngeit try ngai ba men pendap nga tengah perkat try dan ba ai patun thmai in nga perkat kum ta ma jing perkat kat ba pat ya thu ka jubab ngala perkat dan ba ai patun thmai in tip la yo stino ne la ja ka ek ai ma henry ong hadin coba in here na po katrin yo I don't wave safety pin itu pin baret dah yo I tahu pin but isyam I serdap ita petlun ibajat kata kadai kai ka Jingngeit ti dan ka Jingngeit ngaperlah ngaperkat banga jo semua sipun ke testimony ki bak sakri jong tragi wan gen ke jotuk yang kat bangi dan Bible College ngimdan pisah pijo semua kum kita deh ngimdan sabon sum ngimdan kita ndrei ublei miraculously na da ki kamba kan ki yo e kata jan kam ke jongki dering bah ba ki don ya kan ke Jingngeit ita imam ro je thu khana ju ong bha ngi ba hakapor ka bal ade kapor iban siu ka by school mo ka by college ban pri theology ro kolong ka e ka barem bang ha ban siu ka dor kan ka rem hado kata hata but imam imdon sponsor ane manu bala ban kershani I dan tang maybe paji ro di pastor tekat no la ban aban pendap I dei tai jinan kam ke jong I but isu duai hakapor ba ki coach office kyong I te kumno pilla ban le kene ka fees ka jong pi kumno pensiu yang I'll pay by faith ngan siu da ka Jingngeit te barok kila lingo kan kumno kan pensiu da ka Jingngeit yang ngan siu da ka Jingngeit yong dia ngita kan tin I'll pay by faith ngasi kan mau be tai kan tin be ong kan dan ka por ka bangar tu da dan sa thema pan ong I mai la don kam kata hamen sim long ling a ma ban ong kam de ka basuk don sa jingai ban chu order ngam kwa ban pan be tu dai ngasi kan mau be tai kan tin ji mis yang I'll pay by faith ngasi ong ita kan tin mga ji ke boble ule kilang ba phla dai te hakata por imes la ong kata kan tin dai ba ngam siu kata ka by class ka jonga ta ka Jingngeit andala kut kata ka semester ka jong I kan ade ban tho exam dan mano bawan bat siu kata ka by school jong I imtip ka kerteng imtip mano tau breu imtip nang no tau breu ane ka breu wan ban siu ka by school jong I ba daun let pet hakata kan notice board mau ba kerteng ga jong I kan dan hapo board ane notice board ba num sha tho exam hende de let ka kerteng jong I klem don ti let biang sho office yang sa nga kan pa siu ko by school pila ba kala kerteng ga jong ka de ban don let yang mata yang adon wan siu ka fees ka jong pi kadon kami ngi ta mungin shimi ka ten jam jong Jingngeit kadon kami ngai pi bangin san ha ka Jingngeit mana kasngi duai bat nila ko mo pi dei nila ban san ha ka Jingngeit di tang ba ka ktien ni ka Jingngeit ka wan de ha ka bang yo sngo ka ktien jong blei para bang yo sngo tang kut bang yo sngo de bang ko ngo ka ktien ga jong blei ken pin I ki kamba ki bakrau ga jong blei ban le ha ka jim ga jong pi man ki sen jam ha ga jim ga jong pi ublei nom inoy pi ublei nya rap pi ublei ai bor pi ublei kershani pi mahaba pidon ya kan ka Jingngeit bo jisuang la pidon Jingngeit tangkat ini ibarat deh isembai tersu pila open kidra ki lomba tenteng ngaju perkat Jingngeit jong apat kod tangkat sembai tersu deh ngidang bun ga jing slide den em ngitip te baktin jong lek wat quick kuslai tang balong kunum tu wan bede ti setan pin kuslai deh teng la las nguk komen ha kamen sim su ha kamen sim ha kum kata ka porwan ka san judin kermen ni balai long kum ni nga balai jai nga kum de ni perkat di ki jong ka perthai re ka ktien jong le bun sing shi klat deh re limba ka ka Bible study nga ko ban ai men sim pi to ngin phai ka ktien nga jong le in puli ayu ka ktien jong le ka karen ngi ayu ka ktien jong le ka hikai ngi am ta mengin puli ka ngin pen tre kam ya ka ha ka ji em jong nga jong pi ka man la kasngi bat dangi don ya ka Jingngeit kan pelat yang ai pi makan pelat yang ai pi kata kamu nak kisai tia sai kum jong boman kumba meneng le ban puli dai shim ya kasti jong ka Jingngeit pila ban le persya ki but thap ke jong setan ni kita gi sum ki ba meding pi kan ni ka Jingngeit kalong ka shil ne ka Jingngeit da kasti dai hab ong dan kasti kata kamu dan bala ban le ngi dai kamu da kisiat nak kamon rong yo ban ka sekadiang yo ban ka den aba kan ni ka Jingngeit ka jong kalong ka baklan ka bas kama do kata ka ban la ban pelat yang ni dai na kita ki but thap ne ki kita ki Jingngeit ki jong setan kita ki khnam ki ba meding ki jong setan ha ga ji em jongi ka Jingngeit ka pelat ro yangi na ki ki ba jong ka bakan jado na ki jong ka pop mo hidan kami ki Jingpyllait ki jong trai
tenang ta shu kane ka lynti ka Jingngeit ka long ka lynti jong ka Jingkyrkhu jong blai phila banyo pediang ke Jingkyrkhu jong blai ditang haba pidone ka Jingngeit ada phim ngait de ka ktien jong blai ka kular sibun ha de ne am tawa ting teng piju perkat yang balai ngim jiyo kita ki kular ka ktien ka jong blai namang ngidang duna kane ka Jingngeit ngidang duna tena kata daw ngidon kam mana kas ngiban penkiu no kata ka ya ka level of faith mo ya kata ka step lan ki mau jam ha ka Jingngeit chong a chong phi kan mau mensha dei pi jo snow chong ba joy ba wall dei kumno kila jalap ko khubor teng akan mau pasar ne sang rai ong ka jaka ka ba iba wall ba iba joy kila iba jalap kan ki thai kar bi ang long yong ngira pa ha ni ki sngi ba mentar ko long ka e lenti ka ba ba ngila ban ya limba kata ba ki ong ba kilai da ka Jingngeit ba yong ngai ru bade ki angel jong beli ki barai pi ki ya da ka Jingngeit jadi komentaro ki beri dang thlia dei le chatas ta dang Jingngeit de ki don ya ka ne ka Jingngeit kim shaping dei nang ta iba sachin dei me iru long way beri jong ka Jingngeit baru beli penon kami i tena kata ka daw kan ne ka Jingngeit ka long ka lynti ka bangin yo pediang i ki Jingkyrkhu ki jong beli ha ka ktien ka jong beli don ki kular ki jong beli bat ki Jingkyrkhu ki jong blai ngin nyok pediang ni kini de habangi don ya kan ka Jingngeit pule Deuteronomy le nong ka ba aphu phra dekhot baningkong bat ba ar Deuteronomy le nong ka ba aphu phra Deuteronomy aphu phra dekhot baningkong bat ba ar Deuteronomy aphu phra dekhot baningkong bat ba ar ngaman pule ikan ja la damen shashkor biang e gaktien jong trai ba blei jong me ya ka ban sumar ban le e ki hukum jong ubaro kad ki bang hukum ya me ha kan ga sngi ba utrai ba blei jong me un kentiu ya me hakle ti ki jat ben re ka perthei ti ki ni ki Jingkyrkhu baro kin wan hame bat kin lap ya me la damen shashkor e gaktien utrai u blei jong me ka Jingkyrkhu ya me ka shnong ka Jingkyrkhu ya me ka lingkha ka Jingkyrkhu ya uso ka met jong me ba de uso ka khandau jong me ba de uso ke Jingri jong me ya ka Jingroi ki masi jong me ya ki ken hon gilang brot jong me ka Jingkyrkhu ya ki sang jong me ba ya ka Jingpyllait jong me ka Jingkyrkhu ya me haba me wan shapo ba ka Jingkyrkhu ya me haba me le ro shabar jadi ka dei ka Jingkyrkhu na marka Jingkyrkhu dei na dangi don ya ka ni ka Jingngeit kata ka Jingngeit ko bang pi mena dei ka Jingngeit ka wan habang yo sngo habang ile ka ktien jong blai bar hani ka ktien jong blai ka kren shai bala dangi shashkor ni snap ban ni le ka ktien ka jong blai ka ba ka ktien ka jong blai ka kayangi kata ka bod nyin yo pediang i ta ki Jingkyrkhu ba ki kular ki jong blai ha ka Jingem ka jong ga jong pi dei habang i don ya ka ni ka Jingngeit ni la ban yo pediang i ki ni ki kular ki jong blai ha ka Jingem ka jong ga ba ka jong pi ni yo pediang i ki Jingkyrkhu ki ba khrautam ki ba bahatam ki ba blai la pen ula tingkai kerpang na ka benta jong pi be ublei la Kyrkhu ula bo la ka jong ka book of destiny na ne kata ka Jing tho ka ublei la tho phang jong kong bala rap thap nam tai kong bala molong na benta kong na benta iba ban nam tai ba dei la ka jong ka benta ka ublei la bo kum ngong inyo ban pediang yi kita ki Jingkyrkhu kita ki Jingkula jong blei dei habang idon ya ka Jingngeit tenang ta nginyo pediang ru ya ka Jing map ke jong trai la dang don ka Jingngeit la dang don ka Jingngeit dai dangi perkhat ye ki pop ki bangi ngile la dang don ka Jingngeit pitrai ngila ban su ka mense mentang ida shong hang ni ru dangi perkhat ye ka bangi ngile ye ki pop ki bangi ngile dai hada ka Jingngeit ni sngo ba ka pop jing ila pendam la khoi le dai long ko banga tho mentai ka ni ka whiteboard ban ong ba ladap nak kelas nak khonya dei nem dei menta padap ka kelas tamang ladap nak kelas pisngo ko ladap de jangan pendam dei nem ta ha jo ko komik pop janga jong pi traji sula pendam traji sula pen khoi ta kasnam ka jong u ma kumnong inyo amat ya kata ka Jing map ke jong trai de habang idon ya ka Jingngeit de namar bangar pingi nget bat ngidon kata ka Jingngeit dei bau jisu ada map ki pop jongi na kata ka daung gila ban wan hang ni ban rai ban ya ro ban kral ka kateng jong trai dang akan mau haki por ki ba masyarakat bang empat suthui ke ta ka Jing map ke jong trai akan mau ke ka bangang ale kan maju kan mau bun sin ka juan ka ji penrem hapo jonga ka ji penrem ka wan
Dai ma belai ngam pat don ta kata ka Jingngeit ka bangai bu belai lat maaf yang ngadang sengo atutien wit bu belai dang la se ban maaf yang Shibun ki beri ki berjuang dai kata ki dawan counseling ki juang hatu belai dang la ban maaf yang kan kami ngitang bangin nget po try ulo maaf ingi bat ngin plagi pop jongi nama keti job like ong dangi plan lagi pop jongi ulong obene obahok ban maaf no ingi bat ban pen khoi ingi na ka bom hok baro Shti baning kong yones nong baning kong dikot ka bakhen dai tapi kan ga Jingngeit ka long ka badan kam hado kata-kata dai pila berkat baleng dan kam ga Jingngeit dak ka Jingngeit yo ka Jingpynim dak ka Jingngeit yo ka Jingkyrkhu dak ka Jingngeit yo ka Jingpyllait dak ka Jingngeit yo ka Jingkyrkhu dak ka Jingngeit yo pedang ki kular ba dak ka Jingngeit yo ru ya ka Jingmap ya ki pop ki jonga ki jong pi aman amen dengan ni pe chu kan stang kendian yo wan pendap ini ka kelas ka Jingngeit ka long ka badan kam namar ka pen kesan yangi bat ayangi ka Jingpynyah suk bat ublei ma ka pen kesan bat ka Jingpynyah suk ma ka ai kata ka dan bat ka pendan kata ka Jingpynyah suk bat ublei pen kesan bat jing suk pila ban syam na stiu pol sekinong rom lenong ka basan dekat ke baningkong bat baan ka Jingpynim lagi dan kami ka Jingngeit ngidan kami ka Jingngeit namar ka Jingngeit ka pen kesan bat ru ka ai ka Jingpynyah suk bat ublei Stiu pol sekinong rom lenong ka basan dekat baningkong bat baar ka Jingngeit kalong ka badan kam nama belai ka pen kesan bat walam ka Jingpynyah suk padang jongi bat ublei padang jongi bat ublei la pen kesan yang bat ya pi mau pen kesan mak pen kesan bat walam ka Jingpynyah suk hapring jongi bat ublei mau kani beleng dan kami ka Jingngeit dak ka Jingngeit la pen kesan bat walam ka Jingpynyah suk hapdeng jongi bat ublei dak ka Jingngeit la pen kesan yangi mau ngan pule stiu pol sikinong ro menong ka basan dekat baningkong bat baar Rom sanenong dekat baningkong berbaar namar kata balapen kesan yangi dak ka Jingngeit ngidon ka Jingpynyah suk baru belai da utrai jongi uji sukris da uru ngila yo ka jinglang perang da kata ka Jingngeit cepok kani ka Jingayai ha ka bangi yayeng bat ni sngo kemen ha ka Jingkermen ya ka buram ka jong ublei namar kata balapen kesan yangi dak ka Jingngeit Balai dan kami ka Jingngeit, balai ka Jingngeit ka pen kesan yang ni, mah kata kamu badong pen kesan, kata kamu baong, so menta ngadai manganong tu, hendrai dan iba ayong no, iba klem tu, deh pen kesan no yang pi, tak kamu ngilong kinong pop, hendrai haba balai upet yang apa ya pi kan, Umpai cie ngai pi kum kinong pop henry upet yang ngai pi nak kata ka hok ka jong Jisu mah telak pen kesan yang ngai pi bat wan lam ni ka Jingpynyah suk hapreng jong pi bat play mana play ka pop ka penya khlat henry ling bau Jisu ling ba ka Jingngeit kon ra ka Jingpynyah suk hapreng jong bat play tenang ta susung in pet ba ka Jingngeit kaya rap yang i bangin job no thiau ya ka perthei ban job ya ka perthei mah ban job ya ka perthei Baleng dan kami ka Jingngeit ban job ya ka perthei Shti baningkong yones lenong ka ba san dekat ka ba saw lenong ka ba san dekat ka ba saw ban job no ya ka perthei ka Shti baningkong yones lenong ka ba san dekat ka ba saw tenang ta susu ka Jingngeit kai rap yangi bangin jan shaublei banjan bat bandan ka Jingngeit dei bajan bat ublei
Jangan pulih. Naba ka baro ya ka balakha na ublay ka job no thiaw ya ka perthei. Ti kani ka long kata ka jingjat ka bala job no thiaw ya kata ka perthei ka jingngeit jongi ken. Wei to ba job no thiaw ya kata ka perthei. Tang uta ubanget ken ba ujisu ulong ukhun jong blay mang ilong kinang job ilong kinang job de habang idon ya ka jingngeit ngi job no thiaw ya kata ka perthei da ka bang inget ba ujisu long khun jong blay ngi ilong kita kinang job bangin da ka jingngeit yo ban job no ya kaneka perthei tenang ta ka bakhat do ka long ka jingngeit khai rap yang ai phi bangin jan bat bangin don ka jingngeit dei ka bajan tam bat ublay jing nyadai kabajan tam bat blay an puli ka stiu pol kinong rom nong ka khat sa do kat bar phulai ka ongkum ne henrei tau ba sngo da tien la dau bam la penram yu na bom sim na bam na ka jingngeit te ka baro ka bamlong na ka jingngeit ka long pop ken ma ka ka bolong sabar jong ka jingngeit ka long ka pop te ka long ka pop sabar jong ka jingngeit ka long ka pop ka bolong sabar jong ka jingngeit ka long ka pop room khat sao arpho lai tinggal ayo ban pet de kitu ki benta ki bai pen ingi sapang ka jingdan kam jong ka jingngeit ha ka jim jongi oi ke ka bangan ra phi ka long tang khandiat ma ka bangang ala ban shem ke ka bangang ala ban sngu thu na ka jingngeit shem jong abu trai na leng ka ba ka tin ka jong ble ka banga pule ka ni ba ka jing shai ka bu trai yang ade ka long tang khandiat henrei dan ko ba opi na ars pa sa punyo sina thosh phang jong ka jingngeit de ta ka mar kanu ka long ka badan kam tam ha ka jim ka jong phi kini ki bangayo ban IP kilong ki bolong basic lan ki bolong ki ba bolong ka dan kam yangi bangin snuthu balengi dan kam ya kanega jingngeit ma namar balai kanega jingngeit ka basisha kaya rap yangi bangin shania hautrai ka jingngeit ka basan ka jingngeit ka basania kham jing atatin ka basania khlem dan ka jing perkhat arsin rengi shania lot met ba mensim kanega dei ka jing khot NIP ko ma omne la khot NIP bangin daga jingngeit bangin ya ta ka jingngeit bat bangin yai ne ha ka jingngeit hado kata ka si go try wan ban shaw NIP ai bangin longi breu jong ka jingngeit kanos no thiang sapuli ka tu ka stiu pol sinong hebru nong ka bakhat we phin puli ka jem jong ki riu crowd jong ka jingngeit ken kanu phis no hun ka mensim jong phi people khat we enok uyai bu blei daga jingngeit u blei ra yu kom tu ti kata ka jing jong ka jingngeit pipa yu Abraham kumno blei rai u bo nong kpa jong ka jingngeit bo kpa jong ka jat ben riu de no sembai jong u hado bamla shu ben yore kat ki klor ka beneng kat ki siap jong ka duriau kata ki Jingkyrkhu ka bo blei kar khu yu te pipa yu job breu jong ka jingngeit u breu bala banye sha preng jong ki jingngeit ka jingngeit ru kan kalong ka badan kam na wa ka rap ingi bangila banye sha preng jong ki jingngeit ke nuksa jong job ma hapdeng ke jingngeit ki babor udan ka jingngeit sha ba udan ka jingngeit bo blei udan hasinda jong u pada hapdeng kita baro anda lakut yo ya ka igum tu kaburam pi ko ba on pi mena pa pi shem ye ki sin jam jong ka jingngeit haji jong pi u blei yo kaburam to ai bangin dan ka jingngeit ka bas kem utrai bangin channel ro hau cleansing ata tien ma ngin shania hau namar detang ka ne ka jingngeit ka bolong ka lynti jong ka Jingpynim Jingpynkhiah ka Jingpyllait ka Jingkyrkhu bat bangin ne opdyang ki kular ke jong blei ka jingmap ka jong blei haji jong a jong pi kini kidei ki benta ki bakong san tam ha ka jong a jong pi te to ngani ka pol nyo ban duai lang no try yarap ingi bangina ban san ha ka jingngeit bangila pin skemi ke jing ke jong hami ola wan ki jing e ki jing le nginom ki nginam akuslai ha ka jong hin rei ai bor bangila ban dan kata ka jing